Ngala iye dia fi na du ka min sim jonga. Ngaye dia phi na khlia haduk chat. Ngalong ka jong phi junom. Hello, thei phi dang le hayu. Ngamut ban ong sawan kindu se iyanga la sai mo. Bye. Sai kat no budget tong ngan sawan mo. Bye bye. Kumnongan ong yai thei la sai. Ngas ngeu le rain ban ong yo ikin tai tia jing khren jonga. Dari ong lang seda ka ngan phong la sai khnang ba kan thiang ya ki khma tu sha mong se. To phong da ki ba iya habat ka dur jong phi tho. Peit kumne biang nem. Itinat katoru all the best mo the. To nai nang than filei. Balay mo isle mo itei lawan. Lawan thei aik ti jong phi ale ya leit chate. Khub lei sibun mo ba Philippine light por bangwan sanga. To se wat ong kumta. Ngarunga kwa hi ban ya sem ya phi. Thei nga kwa banong ya phi. Ya phi. Kayong se. Ngala ye ya phi na du ka min sim jonga. Ngala ye dia phi nga du ka min sim jonga thei. To filei khren kai re ho. Ngala ye dia phi. Phi mut nga shu khren kai ya kine baro. Ngala singeu thuba phi ye chi sha yanga. Ngaru nga ye dia phi. Ngaru nga ye dia phi. To poi ni hadu kat no phi ye dia nga. Hadu kat no. Kdup da ka jing ye. Siam jong pi nga ai ti ya la ka jingi Haman siam jong nga ka shle ka da ka jigi Ka pertei marian ka iu babe kisangi Hey Sam ya late no mola jam meet iyo may email iya nga. Bynta la ship na nga phone room ju iyo yenga ro. Ju phone balay mo jia. Ayu ila shaite nga hablate. Wat kam long bangan su sngap. Thei sai phi jan nga phone room im yo iya nga ru phim ju phone hi repa. Deiba nga bun kam palat fisham. Balay mo phim ya thuwat la phi bung kam ru. Map mo sham banga klem ya thu ya phi. Hoid phi dei ban ya thu yanga. To im lei nang ne sakmat sa ya thukin. Wat im su snga pat. Hoi to shem map mo. Shem nga la kum pin singeu si ya phi. Kdup iya nga kumba phi ye tianga. Ai ki kiti jong phi
ngan do ye dia philas lem ngam yo kin do su ya phi Hui lashlem bhade fikmen nem ha ba yo ya shem kumne arenga ikumba dei thei itai pleng da kumne mosalindet ngam ju tip tip haba dei kam ju ye thu yang ye kine baro apir thei dei hang ne kin phila tamsa uput bim dei hapir thei im don jing su kianga abalei sisa da kumne Haman siam jong pi nga ai ti yala ka jingi Haman siam jong nga ka shay ka dap ka jigi Kapar thei mariang ka iu babe kisangi Bad min sim jong nga tang shude ya pi ka kinde